Uba viji Kynta uwe na kinong yasad an bala I bha karata, menta kasing ula pentip, bawla mi no na kaseng BJP, kabawla let banyaso house nem ubla deb. Uba viji Kynta ulay tu, baka rai ban pet no na ka BJP ka day namar, ka BJP kam shimla pinchet, ha u ya kinu ki kam, banten rong lang, ya ka kya ka shan ka jila. Ulay tu ru baka BJP ha baka lum, ya kinu ki jingyalang, kam jukot satya ya u, bad uong ka day hadien bo sngot hu baka jingdon ha ka BJP ka shulong lehnohei ka penlong ya u ban rai ban mi no na ka party. Dan hari ini kita bersih, dia pun kati, bat kadi ka jingdon bok ka jonga ka yola tu menonai kadi ka press statement hari ini aku Shillong Press Club kadi ka building ka bitran penbenang pan penting ba haka arpur tarik jong ubnang April arpulai ngala resign na ka BJP Meghalaya Pradesh ngala pha ya kani ka city haka kani ka jo ka tarik arpur tarik April arpulai but katkum ka kani ka signature hamne ka office jong ka BJP hapo Shillong kala receive kani but nga po ano kani ka por ba hadin mga pantao ba ko ban like no na jilong member jong ka BJP Meghalaya Pradesh kamsimdan kanono kajing contact na kanang president na kanang wiki office bearers namtip la kani ka city ko jonga kala po ni am sakti jong president ndai ngamla ko confirm ani ba ni ka jing sai kani jong president na te hagani ka por lese kala bandon ka jing kili na kada ho yu ba ko ban mi no na kani ka party BJP hagani ka por te nga sko ban permanai pai ba kala join ho November April ya ka party BJP daga jing tumu ban trai kam shu no ta ka jing ma jo ka jai deu ba state ko koi te kalong ge ki ka ba susi ba ka jingjoy jonga ya ka di ka party kalong hanu kini kisi kam shindon ka no ka jing khon ya na ban ki meetings ne ban aikam ajam ne bangan ne kanu no ka kam nam ta ka jing ha jo ka state te nakwa ban penpau no ni ba na shulong thik kum to ka sla ka super ha slau te ngaso bakat bakaran per ka ha paran te ndre ka ka nam julong sakali ka sla ka mun to isu ya te ka ha hi ba ngami ka por ka de mi but ka shim ya ka kabuk siat ban mi no na ka political party but man yai tare ku lidar but ki kam ki jam ki jonga ki kren kam jam habang le ki le tang jim ha hi jong ka rio ri but kata ka jilong etri ka jonga ka ndu lanu di hakni ka por na shukra pentip di parlok parajor ko fat ba kaladan ka jing bakla linti ka jonga bar kaladan ka jing kala poi ka jing thut ka no jing tho na ka jing bakla linti ka jonga mo na se mala bakla ka jing no ba tikho ma jing thut ma jing thut di hakni ka por na ka no Nasi kalau baklah pada keren bank keren core committee political parties, but nasi kalau undang kesawan kapor kapan jadan mentah kalau kesen tip, di yang mentah ini kemudian mentah show, but kalau ke political parties, di ganai teri, ban kita ada issues kiba affect kita jadi berdua, but kalau wajib kita